Kubor nakaslem jong udongsan hima. Kaseng HYC menta kasi kakhatlay tarig uyayong arhajar arpulay, kalapan remjori kajing syak tak ki armut ki reuniam kabalang Presbyterian Habihar. U Presiden kaseng HYC uba Robert June kharja rin habakren bikila patay kubor, halor kajing syabat ki armut kinong yalam niam kabalang Presbyterian katau Pastor Ruben Lalu, barutaman basan tinong klaw Habihar, ulaong magajing pensyay na USP ba usembut menteri rang ba kajela, uba Preston Tensong kimnong satya kibayaham. Nakaliang uba Robert June ulaong baka jingong USP bakaladan ka jing syak ta akti ki arngut ki reuniam handayo sembut menteri rang ba uba Preston Tensong ulaong baka klem dan kanu ka jing syak le bor lani ka jing syak ta akti ki arngut kalawan rakyat kata ka jing penkulmar jing mun kaseng kala kenturu iki patba bakin kiar na ka jing pensapriang iki kana lam ler ha ki social media klem dapat yo iki jing shisha yo kanwan rakyat ka jing kulmar ha ka jela hot ha ki ni kisni ki baladep ni yo iba kaladon arngut ki nong yalam niam jong ka jet rum nyo trip ki jongi ki ba kaladon ge jing sha takti no mamen kadon ka man handle mo katkum ka report na kalian jong USP ki ong ba kadon ka man handle kemut kadon ge jing takti katkum ge jing keren jong ba postun tusong tu ong kamdon ni ka ba USP pat uang ba kadon ka jing takti ti ngidap da ki ba susi ban yo i ba ki briu ki ba lek nam ta ki kam niam ki syak tak ti ha kita ki briu ki ba shongship lani kita ki briu ki ba wa ban bet ia ka jing pen niam ha ka ri india hi ber koi nak liang jong ka sen ni penrem jur ia ka jing syak tak ti jong ki paradok parasnam ki jongi ki bade ki nong yalam niam jong ka cak briu ki jongi bat ni dawa naga sorkar clear bakadi ban ai pressure ka bobian ba ki tu ki breu ki ba don ti ya ha ka tu ka por jela bihat ki di ban syapen saja kat kum ki an bat ni dawaru naga home ministry jong kari india ki berako ba nang ne syakmat nim kwa syu ban yo i ba ki breu ki jongi ki ba lek omban lek pentut ya no ombalit pentimar ombalit pentut riki basulit tang banle ya ka ke ba ka concern ke jongkari india ka ai papin ya lap niam ha borok ku kari india ka de ka hok ka ba concern jongkari india ka ai kam semdon ke jing khang hang no ram kanu kan niam kala ban penkiu la ne kala ban ya thu la ne kala ban ya lap ka jong ka jing le ha borok ku kari india don an bala ban khang ya ta tigi khimi nanti ba ya kata ka an bade borom ba haba ki bru ki lek banbu ki mission banbu ki leng khatri ha keleng haba ki yat kat kum ka an kamdi bandon ke jing sha panbor hanu ban sha pendik ada fipet wat mangi ki sang bahlang hapo ri kasi lan hapo ma khalian haba ngi lek ban pet itu ki nong belah kitu ki poiwer ki poihap mo ki bawan sha ka jala ka jong itu ki work permit kata ka don ka an ka boong bahap ban don work permit ni kili pidon dem ka labor license ngaw beli ni kili kata nama ka don ka an ka boong bahaba kuan belah ni de bandan ka labor license de bandan ka work permit julet ban ong ba sulit le rukhlaw ni haman kisnong ki don ki an ki bahaswa ba phin agwa ya no de ban tip urang ba snong ki don ki an snong kam de te suile hamula pramangi lan ni kam de bangi suile wai lan ni suile pluma ni naman pa ki don ni ki an wat ni ngile wat agi babun ki khap lei habang ngilap ya gitu ni IT ke tenang please pak ni nak kadau ni khni nanti ba kum kini ki jingjia kinom dei su banjia nang ne syakmat but sakawi ru ni ni tentu ba teng la ki mi kum kini ki jingjia ni yo iba masenjia tang ya ka full story jong ka kam ngem patip ha kalami no kini ki fik ki ba persang pensip tingi kentu na kalian jong kosen ya ki ba jong ka bri no trep jongi bahaba mi kum kino kini ki jing jia sumba ya up shwa support wat jing tip shwa ya ka sedang akut ba ndalah sai ya ka sedang akut ni sa sedang bat sa kulit ha ki social media au boleh teng ngana thu pi syak tak ti ki hasil le si ka bihar tin dala pensit ki syak tak ki le si sa ki berusan ni tik ig bajia katakan nang pu
ti yo kapoi pen ban cha bang ngim la chu ban te la kam ti ni kentu ya ki bru ki jong ni hot ngim dei ban ngap jar ngim dei ban su hun la da sha ta ki bru jong ni ngi dei ban respond ko long ba ringin shu ni am ka respond ke jong ni ke dei ban long tang andala long ti kena kam dei ban respond tang na ka ba shu banana ki klim ki tik am ti ni pen rem jor ya ke ba jia ka bala do jia kan te po jala bihar ni kmi nanti ba ka home ministry ka chim kia ya kum kini ba kinom jia shu nang chakmat ni dawa nang sortar maslia ba ka di ban chim kia ya kan ka kam bat kentang ya wai ka bangi kwa ban kentu ye ki ba ba ron do ba jala ka jongi kolong ba haba mi gini ki jing jia kolong ba ni di banda apshwa adu banda tipura ya kanu kanu ba hadin bala yo ban tipura kanu kanu ni ladang don kamban react anu kono ngin sa up tak andala tip tikena mabli kan ni jing react lam tip tikena teng ka kapan sneo no mabli ka up jing ma om tang ye ki om tang ye ti bru ye ki bru jongi ru ki